Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka seng ki sablang puli ka khasi Students Union Laban Circle hadin ka jingyo ka jing ujor na kipat ba halor ka jing thot kalik kawan kham tam e hakapor ba le nyam puja ki riunget Hindu kala dawan Chief Executive Engineer katnat Public Works Department ba omdei ban shnai ki pandal hapo ki surok bayat kali halor kani na kalyang jong ki siu haka khandai tarik mentau banai risau kila lek bini kundu Chief Engineer katnat PWD hendai ula pentep syaki dekhot jong ki siu laban ba kabor kamdei setia hau henry kadai na kibor penyak distrik bapet halor katai habe keren mikila pathai kubor u presiden kaki siu Laban Circle usamla Ruben Najar u lakren da kapasai bakaseng kam persyak setia ke jingle niam puja ni banwan ra ya kanu kanu jinge perniam henry ban shnai ki pandal hasurok ya kali ka ketapan ya kali kawan jogi ba halor kini usamla Ruben ulai thu ru bah ka khatlai tarik mentau banai risau nakaliang ki bor penyak distrik kila lumi ke jingelang halaban police station ha ka jingedan lang pat ki khot jong ka puja komiti ha ka nakaliang jong ka komiti kala menjur ban omsna pandal ne dara hasurong pat kila pen pauru pakin pen khlan ki volunteer nak pen taban pen tikina bakan omdan ka dhengkali to ningkong shamo ni la juo ni ka jing ujor ni ki pat ba ki senam baladap i ba ki ni ki puja komiti ki badan hapo laban ki ju shnai ki pandal hapo ki suro PWD te hadin mile yo na jing ujor na kapor support hadin wangir ngila lapa kadon ka jing dhengkali nang ta ka penwit du kaya ka yang ju ki pat ba boro tingi sungu ba hot ningkong shwangim di bangi persya ya ka jing nyam jung nuru kum ka senghi ngim di bangi persya ya ka jing nyam jung henry pat ka jing nyam jung nuru kam di pan penwit ya ka yang jung pat ba te ha ka khandai tari ursau ni ubnai ni naka liang seng ni lali bu ya ka jing ujor shau si jong ka PWD roads bat ni la pen pa ha ka dor khas ko jungi ba kum ka senghi ngim ya ha ba kin snai ki pandal hapo ka PWD road hak ni than laban nomor kumung hi ka surok kalong ka bala khem lupa ka jingdan juga ni ki pandal hapo ka surok PWD ka penwet ya kayat kayeng ka baningkong nang ta ka don ka jing dheng kaliru bat ka bakham kong san kalong ba ki pat ba ka don ta ka wekelti nar cross pan ki shalor shalaban te ki pat ba ki bam dei pat ni ki nyam Hindu ki hap rung lingba ki tu ki pandal te ka don ru ka jing sngo ba ki long kumba rung na po pandal ki long kumba indirectly ki long kumba ki rung shupo ki mandap ki jongki te ka don ka jing sngo nakaliang ka jongki ru te kila pen pawi ya kata te hadin kata apa hadin milai yo kendu yo chief engineer jong ka PWD roads ula ong bakani ka kam jong ka district administration ka de na po deputy commissioner office te ngila forward lang city sipo ka deputy commissioner ru but ha menen ha khalai tarik Risau kai nakaliang ka deputy commissioner kila convene ya ka meeting emergency meeting hapo Laban police station ba alam khmat di additional deputy commissioner i kong ar Karshiang or di Karshiang but ha ka juga poru ladan kini ki puja komiti ba pher jong kalaban haka jing semran nang juki nongelam shnong nyoka dorbar song laban bat ki members jongka PWD te hang tu nilai atai nilai therba halor ke ka jinglong jingman jong hani hapo laban bat nakaliang ka kini ki puja komiti hapo laban ru ki menjur ya ka jingmut ka jungi bat ki hi kila priang ya kata bakin bu shu ki pandal ki extend shu ki pandal ki jongki shopok ki suruk PWD hende kin sange no thik tang hitui jaka baki yale nyam baka don commander ka jongki baka nomwet penwet ya ka yat ka yang ka jongki padba te hadin kata ngi layo ya ta shushu ba na bun sien bakin penbun ki volunteers ki jongki bakin pej baka longka bayat bet enti baka nomdan kanun jing dhengkali bah ka ju poru ngi laya yo banya keren baka halor ka jing khuit ka jing suba nomor ba man ka porng i baki don kum kini ki puja ki don ki dukan ki bapli ki don ki ba brat nyut chapo ki suro ki singkin baka long ka ki ba penjabo ya ka shrong ka tha
Ti halor katar ki ong bakin saya pej orman bakin penjaklia ki suruk singkin bat kabaar kalong ba ni batai ki ba mon kapor ni ba teng haka kidon ki program si ba pher jungki ki juya hadu ki sibiji arbiji lai biji janmin kani ka pen dikru ki nong snong namar ba hakapor men miet ba pin tem ki jingdrai pin he ki jingdrai ki ba he ka pen thut ki boro ti nakaliang geseng ngila maham ki bat ngila ong baki di ban bu bitek ya kapor kat balabu nak kapor ka deputy commissioner bakai di ban bu tek bakaju kaporu ngila ya keren ba kini ki beri ki bawan hapo kini puja nakaliang ki puja komiti ki di ban pelat ya kanu ka statement nakaliang jungki ling baki lat pathai kubor ni ling baki nu ki komiti ki baki don syaki pajba ba kini ban husiar ya kayang bakaju kaporu kimdi ban bam ban kulmar ki jong sa mar bun sini hapor ba don mungkin ki puja ki jumi ki jing kulmar ki jumi show edat ki jumi ki accident ki bapher nomor ba bun ki brio kila di buan te halor kataru nakaliang ka puja komiti kila pediang kita ki borok bat ngikirman ba kini ki puja hari ni si kilong kebayat bet ya enti bat kindi pendik kenu nuru ipat kumbangi ju ki bun ki pandal ki bochusna po ki surup hidup di mo ngi i kawe kade hantika shipmenter ka badan ha khmat laban red cross te kawe kadon hati ha laban police station ki hapor diwali biki snai ka tu kisi ki baro ya kanika surok laban tu pakaya kayang ruka long ka pakamnya nanta kidon skin kiwi caka hapo relbong bat kini kiwi hajan tandikir lumshat sngi ba ngi ba ki jukir ki taki pandal haki surop dulu di te ngi kerman ba kani kenti menta kumbangi laya penbet bahkan bikin butek ki kenduan balabu napo ka liang jongka deputy commissioner office ban kaliang PWD bakin kentur putan siapa ki surup PWD kenang bakin pentut ya kayak jumpa ba nakaliang ki buat sek kai ga rai kisima pada silang orang negeri nakaliang juga district administration hi menden hapor baka bu ya kan gajing yelang kasngap ya ka sur kujungi kasngap ru ya ka sur jungi puja komedi kai baki dan kaman pensungu te hadin bakala sangap ka al yang mamla namar ba ki puja komedi hi kila ya menjur bakinum kuntur put siapa ka sur peduli te nakaliang ka district administration ru ki pediang kata bat ki labu kendon bakin inspect syua bakin stang ki puja syua bakin chna ban ki dap chna ki bakin inspect ba kan umlong ka pentut ya kayang nakapor ngi hidon ki jul kumar man nomor ki don ki bri ki ba jushim kapu hapor kini puja daka ba buat tanglang bakin tip shu ya kayang jong te kimi ki jul kumar kimi ki accident ba pher haki por min nyong ni kita ngila julap nak kapor te ngim kwa ba ngi dak ngilap kumita bangin mi syahmat bangin bat de kumita ki beriu bangin police station nomor ba dengile kumita ki ipat kan pini bangi long komunal ende ngim sim long kono balong long komunal ring hap ker ya khayat kayeng bat kajing suk kajing suk jong ka snong ka thawi borakoi bong di sama Ruben jungi ba kisnam ki palet ki judon ki jing huri hura kumangi lap mangi haki ni ki snam asnam ki bladam mana kaliang jong ki volunteers ki ju don kata ka jing di kau yang paramaki hadin kata ka don ka jing ya kulmar paramaki jing kulmar paramaki ka penuan ra sabar da ayat sabar pat ki juting khu pat ki kumacong ki jat beriu jungi de lai tingku bar ki jat beriu jungi kala ka jing kan at kala he de hadin kata pat nak kaliang jungi steng senya por lai sau biji menstem ni hablet ban pensuk yaki ban pensutu yaki nak kalian police department ru atu senam ru kia don lang hi bat ni de hadian kata pat long nak kalian jongi bak police department ni lala ban tem ya ka jingken at apa deng jongi bat jongki bat ni ke di long kata ka message jongi kwa ba nak kalian ki committee jongki hapo ni halaban ba ki di ban pet bhai ya kinu ki volunteers ki jongki ba kim dei ban don kanu ka jing le shong shit la ni bakin ki volunteer si bakin di khau yang kai namar ki volunteer si ki di ya bam bat te long kata ka jing kul maru kawan ra sabar pat ki volunteer ki di ban ki ba ada kar kan di ban perkhat ba ban jit ba kata ka de ka jing ong jong isam la Ruben benin sing
Kumpucongi te nakaliang jungi hadu menen mentang isa ha mixed community han laban brokoi ngim jukwa hi bandon kania katai bade lada nakaliang jungi ki kumpucong ki provoke tinongoi ting nakaliang jungi ngim ban sepan te hadu menen mentang ngim kwa bandon kata te lada ki provoke ini ngim ban sepan ngiru ngin hapya ini dikiwe kelentipan